Kani Kadai Batesi TV. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Nakimat-kimat janggane kejan mit singi palai ngini phashwa syakimat kubor nakeleng kejela. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kala pendem hakmat kecing dawa jengki paitba jengki arpuai teli kisnong ki bahap hapo ki lai teli ki polling station kata ka misai ka langdong dai bat ka mausmai ki balai yang persya ya ka jingpen kenria jong ka district council na ka Mountain Road constituency sya ka Rambrai Jerngam constituency ha ka jingpen baik thamai ya ki constituency Dangshen. U Deputy Chief Executive Member jong ka council uba pencengai NSM ula ong bayagane karai on sa shim ha ka dorbar jong ka yang dorbar thawan ka KHADC ka Bansa Longshen. Ka Office Krishi Vigyan Kendra Giant Hills kalapun kutno ya ka Krishi Samriddhi Swama Week daga ba penlong ya ka Ginger and Turmeric Festival ha ka jingdon lang u Deputy Commissioner ka West Giant Hills District uba PS Solia IAS kum u Kongsan. Kajing rakhi ya ka Krishi Samriddhi Swama Week kala sedang naduk kahan reu tarik unok pra lengba ki program beper halor kathong ban kersyan ya ki nong rep lengba ki jing hikai ki workshop ki camp ai jing semar ya ki jingri jingdop bat ki wei bat ka Saint Right Higher Secondary School Jowai kala penha perdano ya ki jing rakhi ya maumer jong ka jing dap reu post nem lani ka Diamond Jubilee jong ka school kabala sedang house nem kat kendai span reu pusau ban sam jing nang jing start syagi kena hari ni kesengi lapun kup buram ru ya u founding member but headmaster benengkong jong ka ME school uma S Ram Pasa bat ya ki nong ikai na kabenta ka election banjit nong mikmat MDC Kashnong darang kabahab hapo uput usam jong ka Giant Hills Autonomous District Council jong ka War West constituency dakawai kasur gila rai ban penyeng dau khon samla jong kashnong darang u Trevor R Sushen ban mikmat syaka yang dorbar JHADC ya gane karai la shima ka jing yalang ka balalong ha ka khatwai tarik mentau benai nopra ha ka jing don lang ki krui nado ki nong yalam shnong ki reorong ba shnong ki long kme bat ki khon samla ka shnong ka dorbar shnong madan rating block G kalapha jing tho sha chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyai sing sim ban penpau ya ka jing jong ki namar ka jing sha le ben palat hau MLA ka nong krem uba Arden Miller pasayomoy kila penpau hau CEM Bayak kini kijing kila pensengau show MLA Henry sengap yaki. Kumta ki hapan wat la no shawai. Uba penia sing sim ula leit ban jingo ya kani kadong bat ula kular batang hapo arbnai un taulat ban penio jingirap leng bagi skim ban pentrai thamai ya kalenti yai kejat bat ban wanra no da surok kali ke Papua. Ka Meghalaya Softball Association kala penlong ya ka 4th Senior Softball State Level Championship Men and Women bala ajing kersyan da ka Directorate of Sports and Youth Affairs jong ka Sorkar Meghalaya ya ka bala penlong hamadani la kai football jong ka St. Anthony's Higher Secondary School Limecrap. Hagani kesengi lasak hilang dau principal jong ka St. Anthony's Higher Secondary School u Father Anthony Karkongor kumukongsan rengkat lang bat u President jong ka Meghalaya Softball Association u Dr. Aman War bat kiwi. Ban pensup ia kalai kawan jong ki pait ba kathain lasken bat ia kisnong bamarjan ka lasken block unit jong ka Jawai Shillong Guwahati Tourist Camp Association kala play pait ba ia ka jaka up kali kamai tourist hayo pramer ia kani la play pait ba dau officer in charge jong ka Jawai Police Station uba Sunday Manar rengkat ke jingi don lang jong wahe snong ka pramer uba bitang ki nong yalam bat ki khot jong ka JSGTCA bakan thup yo president uba Tony Pochna u general secretary uba John Lengdo nalor ki wei u president jong ka NPP Jirang block uba Sustanes Soktun uba long ru MLA jong ka Jirang constituency ula kentai war ya ka jing keno jong uba Victor Rani ba ka NPP kala kentai ban ai tiket yu ha ka election MDC na Jirang bar ha ka jo ka por ula ong ba ka jing keno persya ya ka parti ka dei ka bakla bat ka ba syupenbi ya ki pai ba
Ulaong, baha kajing sisya kadai kajing le jong uhi namar ba umburam satya yaki nongyalam bat yaki kendon jong kapat. Mentang ini pai syakimat kubor nak kelengkari. Kakan hon menteri jong sarkar pedeng kalau menjuri ya ke bill One Nation One Election kabatmu ban penlong hakajuk kapor ya ke election Lok Sabha bat ke election syakiying dorbar tauan hagi jelah. Kajing temu kalong ban penben ya kiru kom jin nong mi kmat ban penduna ya kajing lut jing sep bat ban penbhai kajing sensyar dak bakiar naki election baman kapor. Ya kini ke bill lakmi lenti ba on wanra hagador bartlang jong ke parlimen ke badang ya syakmat. Menteri Rangba ke Bihar Nitish Kumar ula pelait pait ba ya ki shispa khandai teli ki kali ai dawai klem jing siu hapo ka Swash Bihar Mission ban pentikna ya ke jing yo ya ke jing sumar hagi thai nong kendong bala bot den lengba ka GPS nak menta ke jing rekam ko. Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sharma ula penbena ya ke jing tmu ban seng ya ki University bat ki Medical College Haman laki district. Kajela kadang tei arpulai teli ki Medical College ki bapelne jingmot haga kot kakia ka pule putih bat ka jing penduna ya jing. Menteri Rangba ka Mizoram Lal Durhoma ula play arteli ki station excise bat narcotics ban yelek persya ya ka jing khai drugs. Ka jing persyang ki kentup ya ka jing yetrei lang bat ki pait ba bat ki jing penkela ban penklan ya ki lat jing yelek persya ya drugs. Ka jing jong ka jing duna siap kala penmi ia ka jing yatai hagador bar tauan jong ka jela Jharkhand. Kiliang persya kila kentho ya ka rukam peniat jong ka sarkar dak badawa ban pensenge no ya ka jing khai bean bat ban penbet khamba ya ki kendong. Nong yalam ka Aam Aadmi Party Arvind Kejriwal ula kular ban ajing rap pisa man lau benai ya ki kentai hapo ka Mahila Saman Yojana. Lada ka parti jong ka job hagani ke election ka banwan. Kani ke jing kular kelawan rae ke jing kentho na ke BJP da ka baong ba ka dai ke jing penbiet lollipop election. Ka jela Manipur kala rakhi ya kasngi Nupi Lal ka ba kan mau ya ke jing ya ki jong ki kentai persya ya ke jing sensyar pareng hagi snem khat khandai spa sau bat khat khandai spa live khandai. Menteri Rangba kani ke jela N Biren Singh ula pertu ya ke jingno senyang jongki kentai ha ka history bat ke badang yai putih. Mentapat ini pai syakimat kubor nakeleng kiri ke pertai. Kile no Syria, kila weng no ya ke pakang senong ha Damascus, da ke kentu ya ke nong syong senong ban lek trebiang katba ke nong ba kadang penbet yala di hadin ke jingklem no ke sarkar jong Bashar al-Assad. Muhammad al-Bashir ula syatung kumuklido jong sarkar Sipor hado uluber arajar atusan. Kaying dorbar State Duma jong ke Russia kala sedang ya ke jing terekam ban weng ya ke Taliban nakatup jong ki leno jong ka. Ya kani ke senjam lapdiang sungobha da ke sarkar Basipor jong ke Afghanistan kum ke senjam sya ke jing yedei ke ba kam klan hapedeng ki arliang mamla. Ka Ukraine kala siat henriu teli ki namding balashna da ke US haka ketem lengsun jong ke Russia ke balawan rae ke jing mensau jong katto kan ingut ki sipai. Ka Russia kala berngem ban siu keliang ya kani bat kala kentho ya ke jing kersian jong ke US na ke benta ke jing jur jong ke jing ya kan at. Ki sipai RSF jong ke Sudan kila siat do bom ya ka ketem ki petwir. Bat kayo ha North Darfur ha ka ba khatsan ngut kila yap bat nriu pusangut kila mensau. Ki babun ki dei ki kentai bat ki khna. Ka jing ya kan at apedeng ka RSF bat ki sipai Sudanese Armed Forces. Kala pen kala petwer ya ki lak ngut ki breu nado ubnai yayong arajar arpunai. Presiden ke Turki Recep Tayyip Erdogan ula pediang sngobha ya ki nong yalam ke Somalia bat Ethiopia dan weng ya ki jing halor ke jing te kular jong ke Ethiopia bat ke Somaliland da ke bawat ya ke jing penbet da ke jing so. Ki riu syempang jong ke United Nations kila ke no ya ke United States bakadon ya ke jing long arsap haka ba penyat ya ke jing pen Kenyan jong ke Israel bat ke Palestine da ke kentu ya ke jingkit klik na ke benta ki kam jong ke Israel bat ke jing pen terekam hok ya ki an pertai. Presiden ke South Korea Yoon Suk Yeol
ulayada ya ke jing penmena an cipai ke bala penmi ya ke jing ya kan at kum ke jing sensyar ka ba udang ya kendo ya ke jing dawa ban weng no ya hagaba he jong ke seng ke ba sensyar jong ru ula kersyan ya ke ni ke senja ka India kala kersyan ya ke rai jong ke UN General Assembly na kebentaban sange thma mardor ha Gaza bat kala kersyan ya ke jing betha jong ke UNRWA wat apedeng ke jing persya jong ke Israel da ke ba penkesan ya ke jing yarap ya ki brio bat ke jing kren ke basu to gilong kimat ku blai